Ïap shisien. Ïap shisien. Ngin ym sangeh. Ngin ym sangeh. Sngewkmen ha kane ka miet kaba mynta ban ïohi ïa ki dap shynrang, ïa ki riew ïaleh jong ka jaitbynriew ki don khrui wat lada ngi mad ha ka jingtynjuh jong u slap. Dei ne dei? La tynjuh ïa ka mynsiem ïadri, ïa ka mynsiem ïaleh jong phi jong nga, hato sa katno ngut kiba dang don haduh la pynlong program ka sur Hynñiewtrep. Nga ngeit ba ka dei ka jingïaishah ka jong phi la pynlong katne khrui ba ngin ap haduh 10 baje lada ngam bakla. Dei ne dei? Para ri, phi dang kynmaw ne em jia aïu ha ka 13 tarik step 6 August 2021? Phi dang kynmaw ne em jia aïu? Nga sngewkmen lada phi ong nga dang kynmaw. Jia aïu, to ithuh noh. Shah siat ïap, shah dkhat jubor u rangbah jong ka shnong Mawlai, u rangbah jong ka jaitbynriew, ha ka kti jong ki uniform sorkar kiba long ki mynshuwa noh na ka tnat Police Department. Dei ne dei? 13 tarik August 2021, ki mynshuwa noh uniform ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong u rangbah ka jaitbynriew, u rangbah Chesterfield Thangkhiew. Ka la don ka jingïam briew ym tang ha ka kur Thangkhiew. Ka jaitbynriew ka la sat sia bad ka la dom, ka la bitar shla. La kidnap ruh ïa ki khun, hana ong ba ki dei ki bodyguard. Lada ngi ïa ïaid ïa kane ka khana jong ka jingshah siat ïap, phi kynmaw ne em ki ong kumno? Namar ba suba ba u Bah Cheres u dei u nongbuh bom ha Laitumkhrah. Dei ne dei? Ki ong ba suba ba u Bah Cheres u buh bom ha Laitumkhrah, dei ta ka daw namar ba suba leit hapdeng ka met kaba pang ba shitom, kidneys problem, kjat ruh ym lah ïaid bha, siat ïa u ha khmat jong ki arngut ki khun. Hato phi lah ban pdiang kum ki para ri? Haba suba buh bom pynïap, ngi kum jaitbynriew ngi suba ne em ba ka don ka jingdie ïa u pud sam jong ngi haduh ki shnong Khasi mynta ki hap sha Assam? Ngi suba ne em? Ngi suba ïa no, hato ïoh? Ngi suba ïa sorkar. Ka project jong ka assembly, ngi suba ne em don ka jingdie tuh, jleh tuh, kyntiew tuh ïa tu ka pisa ban ai sha ki kontraktor? Hato ngi suba ne em? Hadien ba la pushara ïa ka mynsiem, ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem daw ka justice ïa une u rangbah Chesterfield, leit ban pynlong tamasa sa ban shong lieng. Kynhoi ki bapli ki bieit ki them ha sawdong sawkun jong kum sawlang. Kynmaw ne em ïa kata? Nga sngewsih bad ngam kwah ba ngin nang shah kynnoh, nang shah kynthoh ba ngi dei kiba khluit bad ngi dei kiba dait thah ruh ha kajuh ka por. Nga sngewsih, nga pang ka mynsiem, nga la shah kynnoh namar ba san bnai mynshuwa la pynïap ïa u rangbah jong ka jaitbynriew, u Bah Chesterfield Thangkhiew. Hynrei hadien san bnai, ha ka 17 tarik jong January, lada ngam bakla, une u briew tang lyngba ka jingïateh kur hapoh ka political party u nud ban leit pushara bad ban ïa pusdur bad kito, ngam da kwah ban jer kyrteng kiei kita ki nongïapusdur lang bad u. U wan kha kha ha u 2022 hapoh ka shnong Mawlai. Ka dei ne ym dei? U wan kha kha. To tip Ko ki riew ïeit ri, ko ki riew ïaleh jong ka shnong Mawlai. Ka jingpukshara jong u ïa kato ka kynroh nga dang kynmaw ka rong saw. Sa peit bha da leit shi ïing shi bit. Ka mut bad ka thmu ban pyndam noh ïa ka mynsiem ïeit ri ka jong phi bad jong nga. Sngewbha kynmaw ïa kata. U thmu ban pyndam noh ïa ka mynsiem ïeit ri jong u samla lane jong ka samla lane jong ka longkmie longkpa jong ka shnong Mawlai. Phi pdiang ban pyndam noh? Phi pdiang ban pyndam noh ïa ka mynsiem ïakhun ka jong phi ka jong nga? Lada phim pdiang, ngi hap ban ai jingkheiñ lane ngi hap ban pynïap noh ha u 2023. Ong ki high level ki ïaid da miet da miet, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar? Dei ne ym dei? Ngi suba ong, ngi suba nongtuh. Ka tnat MECL, Saubhagya Scheme, ka ISBT, hato ngim suba ba don nongtuh napoh ka sorkar lane kita ki minister? Te ngi ruh haba ngi suba nongtuh ha man la ki department, ngin leh kumno paidbah ïa kine? Ngin leh kumno? Ngin hap pynïap. Ka dei ne ym dei? Haba ïa u Bah Che phi suba nongbuh bom, phi pynïap. Ngi ruh ngi suba de ïa phi. Ngi suba ba phi la die tuh da ki spah klur ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam. Ngi suba ba ka project assembly phi la ïa bam tuh para ma phi hapoh ka cabinet lane hapoh ka sorkar. Te ngi ruh nga sngew ban ong, phi dei ban ai laitluid, ai laitlan ïa kata ka law and order ba ngi ruh ngin shim noh ïa kata ka kam ban pynïap noh ïa phi. Biang ne em paidbah? Hynrei lada pynïap nga pu ban ong ha u 2023 mo. Kynmaw, ha u 2023 ngin pynïap lut ïa kine ki nongtuh kiba ngi la suba kiba don hapoh kata ka sorkar MDA. Dei ne ym dei? Ngin pynïap ha u 2023, biang ne ym dei? Rakti biang ne ym biang ngin pynïap noh ïa ki ha u 2023? Biang. Ngin pynïap. Ngin pynïap, haba phi la pynïap, ngi ruh ngin pynïap.